Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Wat la ka jingdon jong ki briew kiba la ïabit ïa u khñiang jingpang COVID-19 bad ïa u khñiang jingpang Omicron hapoh kane ka jylla Meghalaya ka la nang kiew, hynrei haduh mynta ka sorkar jylla kam pat lah satia ban shim ïa ka rai la kan pynjari ne em ïa ka jingkhang dam hapoh ka jylla Meghalaya. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba kumba ka long mynta hi ki hospital ki dang biang pura bha ban ai jingsumar ïa ki paidbah kiba la ïabit ïa ka jingpang khlam haba ïanujor bad ki snem kiba la dep. Shuh shuh u la ong ba ka sorkar ka la lah bha ban teh lakam ha kane ka kynti ïa ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang bad dei na kata ka daw ba ka sorkar kan ïaleh katba lah ban kiar na kaba pynjari ïa ka jingkhang dam lada ki paidbah ki ïatreilang bad ki sngap ruh ïa ka jingkyntu bad ka jingbthah jong ka sorkar. No, we have not taken any decision as yet. As of now, we of course are seeing the numbers rise, but as we have been mentioning earlier also, that it is important for the state to ensure that we are looking at now the hospitalization rates and the people who are in the ICU and people who require beds and the hospital beds. So therefore, we are going to focus on that because we are seeing that Omicron is not, or the current wave, whether it's Delta or Omicron or a mix of both, we are seeing that the hospitalization rate is not as high compared to what it was in the last wave. So therefore, as a government, we feel strongly that at this point in time, the number to really focus on is the hospitalization rate. And as of now, things are very much under control, and we have enough beds available. So therefore, we are keeping a watch on the situation. But yet again, I would like to urge everybody to focus on two aspects. One is vaccination. You must get vaccinated. And number two, you must follow, you know, your protocols in terms of wearing masks and other protocols, because this is a very critical time, and this is a time when this virus is spreading. And the only way to ensure that it does not affect you or your family is to follow the protocols and get vaccinated. So coming No decision yet. In all likelihood, we will not go ahead with that because we want to ensure that livelihood is not affected. But obviously, if the situation goes beyond a certain point, then we will be forced to take decisions. And that's why we are taking precautionary measures and requesting people to also be careful. So it will take time. We are working on it. A lot of people have come forward for the booster dose. It's just started, in fact, the booster dose for 60 plus and for frontline workers. So it will happen. In fact, our vaccination percentage in terms of the one vaccination has also crossed 70% now. So we are really going aggressively in terms of our vaccination, and we are hopeful that based on this election mode that we're having, we should be able to cover more and more population through the state.